Paralok, ha ka jingim briew jong ngi, ngi donkam bha ïa ka jingïatylli kawei bad ka jingïasngewthuh jingmut lang kawei ha kino kino ki kam. Paralok, ka jingïatylli ka dei ka bor bad ka jingïapait ïapra pat ka dei ka jingrem. Te kumta ka video mynta ka sngi ka dei ka jingïathuhkhana shaphang ka bor jong ka jingïatylli. Te sa peit bad sa sngap haduh kaba kut jong kane ka video khnang ba phin ïoh jingmut. Bad to like ruh ïa kane ka video khnang ban long kum ka jingkyrshan ïa kane ka channel. Paralok, shisien la don uwei u briew uba don lai ngut ki khun shynrang jong u. Te haba kita ki khun jong u ki la heh la san bha, kita ki khun jong u kim don ïa ka jingïatylli shipara bad ka jingïasngewthuh jingmut lang shipara. Bad man la ka por ki ju don ruh ka jingïakajia shipara. U kpa jong ki u la ju sneng ju kyntu ïa ki man la ka sngi ban im ïa ka jingim kaba suk ba saiñ bad ban long ruh kiba ïatylli shipara. Hynrei kita ki khun pat kim sngap ïa kata ka jingkren jong u kpa. Te kumta ha kawei ka sngi uta u kpa jong ki u la ïoh pang noh bad ha kata ka por u la khot ïa kita ki khun jong u ha syndah jong u. Bad u la phah ïa kita ki khun jong u ban wanrah katto katne tylli ki diang lyngkhot ha u. Te haba kita ki khun ki la wanrah kumta, uta u kpa u la kteh song lang hajuh ïa kita ki diang lyngkhot kiba la wanrah kita ki khun jong u. Bad u la ong ïa kita ki khun ban pynkdiah ïa kata ka song kaba u la dep kteh lang hajuh ïa kita ki diang lyngkhot. Te kita ki khun baroh lai ngut ki la ïa pyrshang ban pynkdiah ïa kata ka song. Hynrei em don uwei ruh uba lah ban pynkdiah ïa kata ka song. Te hadien kata haba kim ïa lah ban pynkdiah ïa kata ka song, uta u kpa u la law noh ïa kata ka song bad u la ai mar mar uwei u diang lyngkhot ha kita ki khun ban phah pynkdiah. Te ha kata ka por ki lah ban pynkdiah da kaba suk namar ba tang uwei u diang. Te kumta uta u kpa u la ong ïa ki, haba ki diang lyngkhot la kteh lang ïa ki hajuh, katno ka jingkhlaiñ. Hynrei lada don tang uwei pat, katno ka jingtlot. Kumta kumjuh ruh ïa phi baroh, lada phi don ïa ka jingïatylli shipara, em don uwei ruh ba lah ban pynmynsaw ïa phi. Hynrei lada phi don pat ïa ka jingïapait ïapra shipara, phin sa fail lut noh baroh ha kino kino ki kam baroh. Te kita ki khun jong u ki la sngewthuh ïa kata ka jinghikai u kpa, bad naduh kata ka sngi ki la sangeh noh ïa kata ka jingïakajia shipara, bad ki la im suk im saiñ da ka jingïaieit, bad ki la don ruh ïa ka jingïatylli shipara, bad kumjuh ruh ki la don ïa ka jingïasngewthuh jingmut lang shipara. Te kumta paralok, haba ngi phai sha ka jingim lajong, bun bha ngi ki briew ngim don ïa kata ka jingïatylli khamtam shipara trai. Kumta bun bha ki jingeh ki wan lada long kumta. Te kane ka story mynta ka sngi ka ai jinghikai ïa ngi ba barabor ngi dei ban don ïa ka jingïatylli bad ka jingïasngewthuh jingmut lang kawei khamtam shipara trai. Te shisien ba ngi la sdang na la rympei lane na la ïing, shabar ruh ngin bud lang kumta. Te kumta paralok, lada phi la ïoh jingmut na kane ka video, sngewbha share, like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Khublei shibun.